U Myntri ka tnat pule puthi u Rakkam A Sangma hynnin ka sngi u la pyntip ba la pyllait ïa ka jylla Meghalaya na ka CUET na ka bynta u snem 2024 haduh 2025, da kaba ong ba la shim ïa kane ka rai hadien ki jingïaphylliew jingmut sani bha. U la ong ruh ba ka jylla ka la ïoh ïa ka jingpyllait namar bun na ki khynnah pule jong ka jylla kim shym la lah ban pynrung kyrteng ïalade na ka bynta ka CUET. Lah ban pynkynmaw ba la sakhi ïa ki kynrum kynram kiba mih na ka eksamin CUET ba la pynlong dang shen ha Shillong, ïa kiba la lah ban ïakren pynbeit pat bad ka sorkar pdeng. CUET exam in the state. So we have received the communication that this year for 24-25 has been exempted again for this year. So it is like of the institutions, both CUET and non-CUET can be take admission. Exempted means those who have appeared. Yes, they have appeared there. Those, because the good things from the CUET is those appear for the CUET and score the good marks, they can try for admission for higher education in other state of the country.